Nakajinyo pediang ya kesithi nak office jong Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL Nongstan kabala betha ya kipat ba bakin hab ban siu ya ka by boarding kabala kot daki laktingka klam da ai kanu kajing pensyai ringkat kajing maham ban IT syaki bor ka an lada kimla ban siu kala pendong ya ki nongsong snong kate kathan ban mi pat ba ha ka arpusan tarik uleber arjar pusan ban benit tur syakate ka office traikam. Halor kene ke benta ke seng hinyo trap National Youth Movement HNYM hapo ke jingalam uba Thailand lengkoi kala lej bentuk lar lem ya kene ke kam ban pan jing pensyai ru na ketenat MEECL. Kumta na kaliang ke seng ke dawa ya ketenat MEECL bakadai ban simkia ban lei mardor halor kene ke kam na ke benta ke jing sengan jong ki pajba. Laong bakawai kelong yeng ke bala dap pensyaot boarding nadu kam mensua nrai mentapan kala yok pediang penban na ke by boarding ke bala kot hadu sila khat saw hajar tingka bat kene kala penlengo ikete kelong yeng babalai ke MEPDCL kadang ken bat pasio by boarding wat haba kila syaot laong baki dan pat kiwei ki baju sio by boarding man lau benai henre ki kendet pat ban yoi bala syak pak sio by boarding bala lang daki pau hajar tingka hadin bagi la yok kajing ucor naki sanpo unrupo nyo pongut kinong song hapo ka West Khasi Hill District na kamta kane ka MEPDCL hapo Nongston hadin baka sorkar kala penmi namta kane ka OTS scheme baka sorkar kan mapno namta kisut jong baro kibadon ram nane kibadang sa ka belaj hapo West Khasi Hill District te kajing longo nakaliang kajongi kung kaseng kalong hadin ba kipajba klumar ba nakaliang ka MEPDCL kalong ba kamdon kano ka details nadu menu ba kin disconnect ya kalaj ban hadu menu ba kindon kata ka interest bat kabalan ka outstanding dues ku bangi ong henry menta kajing wan city habaro kinong song kibasa ya kabel kalong ba juduna ya ka khandai pho hajar ya ka silak ya ka san pho hajar andru pho hajar ka nyo pho hajar kumta terter henry ka jingwan nakaliang ka city nakaliang office kalong ba kenwan be direct na ka outstanding bill direct tang da ka bill ba ki shutho be tang da ka bill don kanu ka detail nadu menu usnem ba kisa bill bat hadu menu usnem ba kimpat siu ya ke belaj bat plus nadu pasdang bat hadu bakut namta ke interest judon ke jing pensyai rum namta barok kini kinong sung kilong pa kilong kemi ki bawan hang ne temen ki bawan nak kendong kan surat ndai kaji lengo naki kilong kepat yang nak kalian kaseng ba hadin bangila on mi na SDO ba SDO lakular ba don bor nomar kadai ka bor ka ba halor naka sorkar ba kajing jenjar pajba kalong kumno unla ban siu be kawan be direct tang da outstanding bill daki khandai pho bat prapo bat khandai pho hajar don detail bat halor kata kan don ru ki kentin ba nakaliang kan ka stiken berngem ba lada umla ban siu kendon ka supply kut khandai point lai bracket pho jongka MSERC lem kumta ka office kam pha ban IT no ya kan ka kam ha ka bor jongka an dan nakaliang kipat ba baro kila don kajing scouting namta kan nega belaj nomor balai halor kajing one direct outstanding bill claim don detail but hadin kata plus hapo kendon kajing berngem ba kinle da ka bor jong ka ai kam sungulungo susu kalong ba nalor ba kine ki city ki bala pha kumba la pensyair i general secretary jongi Malaysia Khmat te kabalongo isu kalong ba ki don ki pajba jongi napo ka West Khasi District pada kini ki sinong ki thau ki ba jan hapo kanong ston ki ba jusiu ru man ubna ya kabilaj ki dawan ra ru menta ringkat bat ngi kaseng ngilayo ban keren ru bat USDO ngilapan i ru ikibil ki ba siu man ka banai kataru kidang poi kini ki thi ba kasak karam jong ki da ki phau hajar nalor ba ki tho akan ka sithi ba la sa da ki ram da ki phau hajar plus ka details kam don te kumno upaj ba unwan siu kana ka pisa nalor baki penbiang ya ka bilaj man ka banai ka sithi ka poy haki bat ka berngem berset te kane kalong ka ka pa penting yang ikum ki paj ba jong ka West Khasi District hibro ka way de plus ka way ru ka ba khamsung long siu kalong baki don kilong yeng ru ki bakatu katne ki ba kimpatan watang ya ka lajru ka sithi ru haki ka poy
Te hato nakaliang jung ka office terikam hakono kador. Ka office ngilabu khanang labu ka sarkar ka labu khanang ka office terikam hangne po ka noston west ka listrik. Ban pe ka bahagamiat ban pe ki junod don kam jung ki paj babun. Om baban shu pha ek thi klumar kumne. Pha thi klumar kumne hato uta bam padon ying ru hap siu bailaj uba siu man ka banai ru hap siu shu. Te ka jing terikam kum kane. Te habe dei bat kane ka kam na kaliang jungi kum paseng ibu ka jing kerpat. Lada dei sekibor bahalor ru basngu bah ban pej biang sa sisin yakine ki sithi ki ba pilap. ICC lia simli kani kalong ba ka outstanding dues kalong silak 400,000 neruspa san punyo ka outstanding dues yung ka bat halor kani kamdon kanu ka details nadu basdang bat hadu bakut bat kamdon kanu ka interest ndai kawan be direct ka outstanding dues halor kata lada mla ban siwe kani nakaliang kani ka sithi kan kaong ba kajing pentip kan supply code khandai point lai bracket chpo jong ka MSERC lem kunta ka office company man IT no ha kabor jong ka ain Kadai song nang no. kadai ka snong na mau kawa patskan ne kaweru HI Lestar Kharjarin location kadai tipse kaneru kumju hi kapoi sapu prahajar sispa nyau pesan ham kanu ka detail sendai kalong kumju hi sebat kine kiwe ru bun nap dang kine ngimla ban jer kerteng kidon dak kau teli kislip kacu hi karkom Habatin pej bahaki ki sharp plus F Ka plus F. hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.